Kaburam ba kajingo ngi ai shu trai. Namadai ma u ba penla ingi na kasengi na kapor. Ya ka bangin ang la ban yo snow ya ka ktin ka jong blay ka ktin ka ba ai jingim ka ktin ka ba ai. Jingkermen ka ktin ka ba ai. Ya ka jingkular ka jong blay. Bat ya ki kintien ka jong blay ki bam jukala. Ngadap da ka jing sungu yo blay ai ku blay pi baro ki ba jupet na kasengi na kapor bat nga ai ngu yo blay ba amtang ba pi snap tang eladil ne pi pet tang eladil hindre nga sungu yo blay ba pi share ru yang ni videos ya gini ke jingelap syagi wepat bagani ru kalong kawai na kata ka bentai ka ba phila ru ban priang ya gospel ni phila ban syakri utrai da ka ba pi pen sapriang ya gini ki khubor jong ka potnet syagi wepat ki parlok ki jong pi ba makiru kin yo sngolang ba makiru kin yo jingker khulang kum ba mapiru pi mat ya ke jingker khu tadeng tanaka liang ke jongi kerpat ya fi kawai na kata ka ba phila ban le ka jingle kam de ka ba crown re tang ban chu share ya gani ke video finalong ka jingker khu ya ki babon ki mensim tu try unang ibor ya fi utrai unang pensle ya fi utrai unang penan kamru ya fi dai tai jingle jong pi ibaret na ka mentau try kanang ba ka hima ka jong try kan yo jing mentoy baru blay unyo ya ka buram utrai unang kerkhu ya fi unang pensle ya fi unang pen shat bor ya fi hala ka sngi ya ba pinang la ban share ya ka gospel ya ka ba pinang la ban sami ni ka ktin da ka ba fi pen sngolang da ka ba PPI lang siya kita perlok ke jong fi hangani ke por nga kwa banya kren na ktin ke jong blay bat ya ka ba ngila sange menen ba kata kalong habang ngila kren chapang kane ka kenro lene kata ka Tower of Babel lene kata ka jingtai Babel menen ho ngila poy kata koy ka benta ba ngapen kan ma biang yapi bakini gibreu kila persyang bantai ya kata ka nongba ka batmai bat man penjrong ru ya kata ka kut ke jongki hadu bata ka clear jong ka kan kendo ya ka beneng kidang persyang ba ya kata ba kidang muddur ba ba maki kila ban poi beneng da kata ka jingtai ke jongki ba ka jingtai ke jongki ong ktin ke joblay kan poi hado ta ka clear jongki beneng tanga sngo ni ka sngi mon tau try bu ka donut ke jonga ba kata ka long bangi ina ka ni ka nuksa na ka ktin ke jongblay ba ka ni ka jingtai brio ka ni ka jingle brio ka ni ka jing persyang brio pleng kam shimlalong ka basngaw baha khamat jong blay badeng tau blay da lele ru onom sha ba onom la ru ban pediang bau briu daladi unyo ya kata ka beneng daladi unyo ya ka jing penem hangni ka sngi dona pedeng jong fi ong ngan em ka jing em ka baha ngan em ka jing em ka ba ndai tang ba bhai la di henre ngan le bhai ki wei hoi ngam ong ba kata ka de ka basniu henre kata kanom la ya pi la piong nga ngan le bhai ka ba ngan tei ka jing em ka jonga ba kumnor ngan poi shabneng da ka jing le bha ka jong phi yala di ba da phi le bhai ki wei ru kata kanom la pin poi phi shabneng nani tang ba phin sudan ka kerteng ha ka balang le ne ha ki niam ya ka ba phin sulong tang ureu niam kata ka de ka jing tei breu ya ka ba da lele ru phinom la ban poi shabneng u breu hi daladi unom la ban poi shabneng ka babel ka ong bo boro breu la le pop bola do la nei ka buram ga jong blay katin pareng ka ong fall short of the glory of God fall short ka bamut kila hap no na kata ka buram ga jong blay kamut da lele ru kinom la da lele ban yo ya ga jing pen ban yo ya ka beneng da ka jingle ka jongki tadeng ta kwa bang fi ka ni ka sngi ka bamenta ba ka jing persyang ga jong fi ka jingle bha ga jong fi ka tin ka blay ka ong ka long tangkum ka serdap jot hakmat jong blay kalong tangkum ka serdap jat kata ka jingim bha ga jongfi kata ka jingim tip briu tip blai ga jongfi kata ka jingim ga jongfi ka ba phi super shang hi daladi kalong bi thek kum kan ne ka kenro Babel kanom la ban kot shabneng ba finom la hiru ban poi shabneng da ka jing tei ga jongfi da ka jing trei ga jongfi da ka jing persyang ga jongfi ban yo ya ka beneng tadeng tan kwa ban fi ne ka sngi ka matawat nom persyang daladi ban yo ya ka beneng. You can never achieve heaven. You can never achieve salvation by your own good deeds or by your own good works. Because God said in His word, for all have fallen short of the glory of God, and none can attain salvation through their good works and through their good deeds, through their good life, except Jesus Christ. Without Jesus Christ,
you cannot receive salvation, you cannot attain heaven, you cannot attain that eternal life. Ka jing im ka babam jikut hi ka day tang dau Jesus Christ. Today ta ra fi dang don kan yam pi ong an long le bha ngan chu im bha ngan im hok kata ka day ka kenro ka fi tay hi dalade kata ka day hi kata ka kut ki ba ki tay kini kinong babel ba ki tay kem poi she ro. Try we ja pi ka ne ka sngi bang kwa ban dwai na kam ta jong pi. Wat persyang ban tay hi dalade. Wat persyang ban pen im hi dalade. Wat persyang ban yo hi dalade. Namar ka tin ka jong blay ka ang namar ka bainong jong ka pop kalong ka jing yap ka jing ai ka jong blay ka jing ai ka jong blay kalong ka jing im bam jikot daw khon jong u Jesus Christ bo trai jong i tin jong blay ka kran shai ba ka jing pen im ka de tang ka jing ai ka jong blay kam dei da ka jing le ka jong phi yo ba phi sarong no bo ka de ka jing le ka jong a samla ruspa ola persyang ban le bha ya la di Uji suang hatu me lale itu ki hukum ong lale ki hukum baro uji suang membet bantu ban klaim ban sakilam ler ban buram mi paung kita baro kala dap le lut ngale lut ke hukum ke jong blai uji suang medang dunas tang kawai bagata kalong kilik dino ike ba medan dino ike medan aish ki bedok bot yang menyo ya jing penem ula benut ban dino ya kata ka ba udan namar utarai bet ya kata ka ba udan ka de ka spa ka nam ka burom ka jing trai ki jing ubaro udang tharai ba ka tahi kan pen mi u hun rai trai ong dino e ka taro da ka jing le ba ka jong ki an ki hukum baro khot la bat lun rai trai ong ka ta kam la pen me pen thli la de utrai ong pen thli la de kum ta pen thli de ka ba mes ngu thu ba mem la le e da la de pen thli la de ngade ba nga ban ai ka jing im de ka jing ai ngen pen me han rai kwa ban pen thli wong em nga benut ban pen thli ka ta ka bang nga don ta dei ta tin ke jong blai ka ong ba ka ta ka jing knya ka ba blai sham sngo bha ka de ka donot ka bal wet ka de ka man sim ka ba sngo si phil wet namar phi sngo thu ba phim la ban le e dala de phi sngo si namar phi sngo thu phi dan ka pop ta dei ta to a ba fin long wet akmat jong blai ban sngo thu ba gi long in nong pop ki ba kraw ban sngo thu ba ngem la ban le e bangilong kita ken kibala syak gentait no bangin wan da kata ka download ka balwet mada ka mensim ka basngo si namar kata ka long ka jinknya ka ba blay sham sngo bha wan akmat jong blay kumu breu u balwet man sngo thu ba pidon kam ya ka jing pen em ban sngo thu pidon kam yu nong pen em wanam tai hi da la ka jong ka kti wanam tai hi la ka jong ka jing em ka jong phi finong ngan le bhai ka niam ko kom ngan kit bhai ka niam ko kom ngan pen biang ita ki niam ko kom kam don jing mot akmat jong blai ka jing pen em ka dai tang no Jesus Christ pediang yala di ba pidai unong pop pat pediang ye unong pen em kum ta finyo jing em ngani kwa ban duai hang ne ka sngi na ka mata jong phi nga sngo don shibon na pedeng jong phi ka ne ka sngi phi ong ba ngan chu don ka niam ka la biang ngan chu le bha ka la biang ne ka ta ka de ka jing shukor ka jong soitan kwa ban shukor ya phi ne ka tin ka jong blai ka kran shai ndai da ka jing le ka jong phi ne ka de tan ka jing e ka jong trai bon pen em ya phi ini dua ini ka sngi nga sngo hang ni ka por don bon na pedeng jong phi kwa an pedeng yu Jesus Christ phi sngo thu ba ka jing long niam ka jong phi bu chu le bha ki ta gi ga men toy phi don kam nong pen em phi sngo thu bo phi dai nong pop ba kraw ini dua ini ka por phi la man ra ka ti ka jong phi kum ka dak ka ba phi pen damil de khmat jong trai ba phi pen rit de khmat jong trai ba phi IT lo ya le de trai ini dua ong ini kin tin ong trai Jesus nga phla bang long nong pop ba kraw nga pen damil de khmat jong me men map yang trai Jesus men sat yang ada ka snam ga jong me nga pediang ye me ko munong pen em jong a da no ka ne sngi ma ai jing em yang a kam de ka jing le ka jong a han re da ka jing ai ka jong me nga yo ya ka jing em bom chikot na ai ngo trai ba mi sin ai yang a ban mi et yang a me pen em yang a pen don kam yang a ru trai ha ka tengu Jesus amen amen trai nang ka khui fi trai nang ai bore fi trai nang pen sla fi ba nang ai fi ya ka ta ka jing la da ka jing e ka jong u pin la ban chakri u nang hi pen rit ya la de bu trai nang hi pen kraw ya ka jing em ka jong fi ngin sai shem biang khublai shibon amen